Kae ka sabaton. Bat balay mangi ki Kristan ni syakri ublay hakas ni Sunday. Kata kalong ka jingkali jong ki babon. Kiba kala dawa yang abang adai ban keren ai kumbaya pasyat jingmot ban yayo jing syailam haka bayadai bat kene ka jingkali. Tetok kenang bangin sngut ho ya ka jingmot jong kene ka sngi sabaton. Ningkong ngidai ban sngut ho ya ka jingmot jong ka kentin sabaton. To ka kentin kasi ngi ong bait sabaton. Haka kentin pareng ong sabat. Bat haka kentin Hebrew ngi ong Shabbat. Bat lada penkelak hasi ya ka jingmot jong kata ka kentin Shabbat lane sabaton kamot ka jing syong thai. Ka jing syong thai. Kan mau ya kata wat nuk kelet. Te PE ublay haba ulat hau ya ka beneng bat ka kendau. Bat ki ai ki badon haka. Nado ka sngi ka banengkong hado ka basan. Te ka sngi ka ban reo ublay ulat hau yu ubreo. Yu adam bat gayem. Nang ta ka sngi ka ban nyau ublay ula syong thai. Ti kisngi ki por ke lanang ya kumto. Hadin nang ta ngiken mau ublay ula ai ya kisipau kom. Haka por bagi kon Israel ki mi nari Egypt ban lek pai ban lek syarikanan. Bat day haka to ka por ba ublay ula ai ya ka hukum haka bayadai bat kasngi sabatan. Te ublay uong ya kini ki kenten haka sipau kom kan mau ya kasngi sabatan. Ban rakeko ya ka. Henry usngi menteri melaki kam jome kum terter. Henry ka sngi ka benyau kalong ka sabaton ka jong tribe oblay jome. To ngila pule ka ta ka shipa hukum. Ta ka jingkali ka bami menta kalong. Kata ka sngi sabaton ka ba ublay wong kan mau ka sngi sabaton ban rakeko ya ka kata ka sngi sabaton ka dei ka sngi ayu. Hato ka dei ka sngi Monday, hato ka dei ka sngi Friday, Saturday, Sunday. Kae kata ka sngi sabaton kata ka de ka jingkali pia ka jingken jong ki jiu ka jingken sngi bat ka jingken kita yo agi jiu ki ken baga sngi Sunday ka de ka sngi ningkong jong kata yo tela da ken baga Sunday ka de ka sngi ningkong jong kata yo kamot Saturday ka de ka sngi ka ban nyo te ka de ban rakhe khoj lane ban penkentang khoj ya kasngi Saturday namar ba lada khen baka Sunday gade kasngi nengkong jong kata yo to te kijiu namar kata kiju penlong ya kata kasngi Saturday nado ka Friday janmit hado ka Saturday janmit kida penkentang khoj ya kata kasngi penkerpang kata kasngi naga benta kijing syakri blay. Bat ha kine kisngi ki an ki hukum jong kasabatan ki pon chat ki bon rukom ba kijing hikai hang ne. Ki ba pon ne ki jiuro ki mlaban bod renti ya ka. Bat ka hukum ngamot banong ka don ka hukum ka ba ka an jong kasabatan ka ba ki jiu ila ya. Sna ka to ka por ki ong ba uno ubom rakhel ane uba ubom buram ya kasngi sabatan deiban penyap yo kat baka hukum ka ban reu na ki sipo hukum ka men om penyap tiki dan sibon ki jing ya tengko ka to po to kata ka de ka jingmot jong ka kentin sabatan te ka jingkeli ka bami menta kala balai ba mangi ki Kristan ni penlong jeseng ni syakri yo belai ni lech gi jeseng ha kasngi Sunday kabalong kasngi nengkong jong kata yo kat kum ka jingken jong kijiu to kam lei kata te ngitep abangi pule ka Bible hagi gospel ngin syam ba u Jisu ulami pat hagasngi ka banengkong jong kata yo pen syam ka Bible ta ka bamon hagasngi Sunday to ulami pat hagasngi banengkong jong kata yo te deina kata kadau mangi ki Kristan ni das syem ya ka jing kordor jong kata kasngi ka jing mipat ka jong Jisu nadu ka por jong ki apostol
ter hado kini kisngi kijong ni menta namar kata kasngi gajing mi pat jong Jisu kadai kasngi jong ga jingkerman kadai kasngi jong ga jingjob kadai kasngi jong ga jingkeman kadai kasngi ga bakrau haga bala job ye ki bor jong ga jingdom ye ki bor jong ga pop ki bor ga jong syaitan ban upriu uyo ye ga jingkerman sai senpan leng ba ga jing mi pat ga jong Jisu Kris upol ukren sya ye kata badu ong balada ya ukris shem lapen mi pat ka jinget jongi kalong ka balen ai ka aingo yu blai ba Jisu la mi pat ngiyo ban syakriyo da ka jingkeman namar ka de ka sngi jong ka jing job thiao ka jao te kidon sibon gijing bonia kidon sibon gijing penrem bat gijing penkesan ro kumjo penrem ye kiwe bat penkesan ya lade kidon giba kum kita giba mi hagini kisni tengem sngo phla ngem sngo ya kata namar ba kene gijing penrem ye kiwe bat gijing penkesan ya lade kala jan adu kipor kiba utrai jisuru dang dan sene seperti habangi pule ya ga gospel ga do Markos lenong baar dekat baar pulai terter hangto ngi pule bagi Farisi ki bonia yo Jisu namar bagi senran jo ki khetkeu hagasni sabaton dan rei kumno Jisu juba yaki Farisi ga do kopor u ong yaki ba u khon u brio kamon manga Jisu ngalong utrai ka sabaton nang tangi ken mau hagapor ba Jisu pen kia ya katoka beriu kaba pangkreu jen ka prasnam kai ke baca katoka poro ki bonia ki ong bau penkia hagasni sabaton kidan shibon ge jing bonia ten rayu Jisu ukren ya kaba syai bat utepro ya ka jing shisha ba mau long trai jong ka sabaton temangi ki Kristan namar kata ni syakri ublai hagasni sande kasni nengkong jong kata yau ni syakri om ya kasni henry ya utrai jong ka sabaton utrai jong ka sabaton ubala ban ayangi ya ka jingem ubala ban ayangi ka jingkerman ubala ban ayangi ya ka jingem ka bapom jukot ya ka jingsok ya ka jingjat haj hagamen sem ka jongi ka sabaton ka bashisha kamdei kasni sejai ka sabaton ka bashisha kamdei kano ka wipat kasni henry uji sukres ulang ka sabaton ka bashisha namar sabaton gamon kajing syongthai te namar kata kata compare ki ei ki jing hikai ki ba phenyo na sharom shane ki nong hikai ki ba boncha ki ba wan ban penthame ye phi ki ne kisni yens kham ga nong rim ba om don ga wai pat ka sabaton basha namar ka jing syongthat bashisha ka don ha uji sukres uba kner ya lagi kiti wan hanga phi barok ki ba thai ba khya ka jingket ngan penjam ya phi ublai un kerko naga benta ka buram jo amen.